Ka JAC Jonki Master Roll Workers Union Mendagasni ka khandai tarik ujilio kala lum yak jingalang hadian baki nong tray Master Roll ki batray PHE but PWD buildings but roads ki klamyo ek jingsiu Jonki banai balatiam habakran hadian ka jingalang na kalyang u advisor uba ki el pariat ulo ong ba hadian ka finance department kala batha shabaro ki department baki dei ban pintray kam no ya ka order ka ba ka finance department kala dep ai na do unai tong arajal arpho Henry na kalyang ka JAC kalala bakini ki atli ki department ki klem pentre kam ya kani ka order but day na kani ka daw ba sa sakot ka pisa ka ba ka jingsiu ki nong tray master role na do ubnay leber uba pariat ula ongru bana kalyang ka JAC kala dep ai ka jingthosh ki chief engineer jong ka PHE but PWD roads and building da ka ba kila kerpar ya ki bakin siuno mardor ya ka jingsiu jong ki nong tray master role hapo uni ubnay julio but ban pentre kam ki order jong ka sarkar jila kun new banai mi kadon ka jing khore bar ka jing ting jong ki babol nong tray mastrol apo ka department jong ka PHE bar ka PWD road bar ka building nagadaw ba kay nong tray mastrol apo ka PHE nado banai March May June April May kem yok tulap nang tapat ka PWD building lo March April May kimpat yok kutulam bat kumjo ro ki badon di road te kane ka jing bam yok pisa adem ke la trai ro ka kta habaro kinong trai mastrol ha kini early department apo ka jalla meghalaya te halor kane ngin kalyang jong joint action committee jong master workers union ke bala simti ban yakran ado is banai binadam inawat ka jing tip halor kane nakalyang jong commissioner secretary jong ka PWD road and building ang ta commissioner secretary jong ka PHE kadaw kalong ba hangni nakalyang jong ka government khamtam ka finance department kila sedang ban ai hukum ya ki chief engineer jong ka PWD PHE pat barok ki bai pat ki department ro abadona jalla padai ban pentrai kam no yang ka order ka hukum ka ba ka finance ka ladap ai na do banai July arjar arpho kata ka hukum ka ong ba dai ban save man law banai kinong tray master ka ba ar dai ban save hapo filtering jong banai bami bat ka ba kong santam kalong ba khnang ba ka finance department jong ka sarkar jalla kan bo lupa ya kapisa kadai bantip kan nongot kinong tray masterol ki don po ki toge office te dai ban samet dai ban ai kerteng jong kinong tray masterol katarik banai bot snem makira join but kan no la sew yaki hakashisngi ne na ke kumbalong ki dai don ki unskill ki semi skill but ki highly skill te kani ka order kala kren shai bakan don ka head account bo laka jong yi kapisa ka jong ki taga kamram jong ki head of department na ki chief engineer bad ki director ni ki head jong tika office ki dai ban pentip sa ka finance department ni ki kerteng bad ka jing sew ki ai ki tenang tapat ka kamram ka finance kan ai lai banai ya kin bo lupai ka pisa khnang ba ki nong tray masterol ha ka jala meghalaya kin yo pisa manlaw banai langba ka taga bims bat kandon kata dashboard ta halor kane ke hukum nilam ba ka tanat jong ka PHE bat ka PWD road bat building ki khalam pantrai kam kat kum kane ke hukum na ta ka daw kadon kane ka jingbam tikana ban seo ne ka sakun no ne ka pisa na do prai March April May te kata ka dai ka daw ba hangni te na ka lenga jongin ka joint action committee hadin ngi tibi kane ka jing sisa ni ai ka jing khublai ya o chief minister jongi Conrad Sangma namar ha ka jing kando ka jongi hauni banai April ka kando ba khaddo badu ni akrani kanne uong kadai ka jing sisa ni haban pentrai kam ni hai hukum tanagaleng ka jong hukum mlong pa ya ka finance department ula pentrai kam ni gani te ka ai ka bangi ko banong menta ka sngi nagaleng ka jongi kom ka joint action committee hadin ngira de be keren ke ki hini kisngi te ngira de ai de ka jing tho
cha ki chief engineer jangka public health engineer nang ta ka PWD road but building but ngi karpat iki ba hakine ki lai banai ba phiklam sew ka pisa ngilap ba phiklam pentre ka migni hukum sew no mardor hapo ni banai jun ya kan ki pisa kadau bangipan kadang tanggane ba ki khon ki masterol hakine ki lai banai ki myo sho wat ban sew ya ka bai school nang ta don ki nong tray masterol ki ba sa ying wairo kelas sedang ban syabe hagi traying namar bamyo ban se bai wai nalor nang taro ki kebam kini kinong di marbam yang ki masterol la dan ki masterol ki ba kim ai sho ki tray dukan namar ba ka bon parat ka jing sa pisah te kada bangi myo ban se ta halor kani ngila ai kini ka jing tho sheki chief engineer bad ngila ai keren ro bad u ki chief engineer jong ka PWD building baru PWD road bangi kerpat ki pelaj mardor bisa bat pentrai kam hokat kum ki order jong ka sarkar jella khnang bagi nong trai masterol kenam sa aram bat kenam sngew dukha ka mansieng ban kenno ek office trai kum bangi trai ka kam kum tang de banyo ka bai nong ha ki account jongi man la banai te halor kene ka jinge karen bat menak mtaga sngi bat chief engineer jong ka PWD road bat building kila ong yangi ba hakane ki sngi kila peniru yangi ya ka ai ki bala pentrai kam baka pisa kan wan no ski bang account te nalorang taro ngila ai karen yakiro ong kan mau ba ha jaintia hagane ka tayo na don rioter Julai kan sedang ka be ding kalam hakpo juai bat hadin ka juai kan wan saka tuber te nagatakada ki badon sethiro kidai ki masterol kidai benyo ya kapisa ka bakila daptre khnang bakin yo ban pen kemen bat ban le niam ban pelut pisa khnang bagan pho kata ka jing ngek ka jong Christmas ubenaim pat kon rai kinong trim sarkar kela pelai lupa ya ka tulop in advance te nagatakada hangniro dai ban le kumju kumba ka jella Meghalaya bat karin dia ka jongi kalong sekula kamot ba ngidei ban penbiang katkum ki niam ki badan hangni taka jingi borom keliang bad ekarsan keliang kadai bandan te kan riu trik jong kan sedang hajuai ngiong ikini engineer bad yakani ka order yakani ka jingtho ngila da ai ro sha o ba perston song deputy chief minister ba pai ka road but building nang tapan ngila ai o Dr. Vijay Kumar IAS bapai ya ke commission secretary jong sarkar jela pai ka finance ba kin pelaj ke pisa ta halor kani ne kaliang jong finance department menne ki kendo ki ongila long ready ke pisa la don lupa na stang ba kini ki chief engineer bat ki wai pat ki head of department ki dei ban pentrai kam ya oda ta kata ngi karmen ba kini ke ki trai kam no bat ka wai pa ka kongsan bagin yatip lang bara bahag jela Meghalaya jongi kani ki EPF employee provident fund kabanado kinong try belas ngi kibadan bat contractor kinong try masterol bat ka ki department ki dan hok pan yo ya kane kadai ka hok ka jongki ta halor kani ki EPF role ngi sultanat ban yatho mandagaliang jong tan finance ro kani ka apply tri ummi jong nisnim ajar apun re hadin bang ngira ikon ka joint action committee chief minister kila ai hukum urgently ba day ban ki head of department ki day ban enroll ha ya ke barok kinong try masterol casual worker bat ki batray bat ki company ba contractor ba kindai ban enroll hapo kini ki EPF khnang ba kata ka social security ba ka financial security kan don ha kinong try balas ngi baro ki badan hajala Meghalaya te nagalyong labor commissioner ro ula board den ni kani kay kimingi amenta stang ba kinong try masterol kinong try bala bat ki ka contractor ki dai ban wan sakhaman ban dawa yala ka hok enroll ikani kan sewi ka pisa katkum ga jing batai kani namar ka bakot kani ka pisa kan dai ka jongi hi katkum ga jing tep khadar tangka ki dai ban aina ki ban shemye ban subscribe ikani ka senniang ikani ka pisa ka EPF nagaliang ka sarkar jalla kan ai ka baha jongka ha bakot kani ki EPF kan yaram ya ki hadin bala sangthan bat khamta malara pang sitam ro kani ki EPF lang bagi EPFO ken ajing yaram ya ki to ki badon dekat kani takaba kli tam nang ni
ngi ong baka jala Meghalaya ki bon kinong rep ban kinong tray belas ngi kerpa dia bara wan syakhaman seniang ngi PF hangta kanika jala ka jongi ngi kung tray manung ngin biang ngin phok ngin pheng ngin biang ngin da baroy taladangim sim gati te kamon kadai hi ka jingle ka jongi te kermen ba kumbaga government of Meghalaya hajing alam jong ponra sangma ola ai kini ka jing patha ki hukum nagaliang ki officers ru ki dai ban pantrai kam lemkum ta ngi nagaliang jong ngi kungi joint action committee kinong trimasterol ngi hap ngi don laga banta ban ai ya ka bor ka jong ngi ru iti ban la ngi kermen ba ka jinga trai kam kan kajala Meghalaya kan phok kan pheng kan beng kan dam tang naga jinga trai na ki officers ki engineer bat ka sarkar bat ngi kinong trai bala. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.